Ka seng samla shinong nongpo menta ka sengi kelas sedangnya ka jing penilai kai basketball kabala ai kerteng kum ka berchem kom open to all basketball tournament ha ka ba ha ka ne ka tournament kidon hadu nyol teli ki tim jong ki kena kentai bat khatsan teli ki tim jong ki shinrang ki balawan banishim benta ha ka ne ka tournament ya ka ne ka jing le kai basketball lapen long ha ka madani le kai basketball jong ka shinong nongpo ka badon ha ka dong sajar da ka jingpen krep ha jong kit khot ka ne ka seng samla ka jakai lekai bat kiwe ki jingdon kam kilong ki be tenan bha ya ka ne ka tournament la yarap be tengkaru da ka frang Yamaha nongpo ha ka ne ka si bala pli perda ya ka ne ka tournament lawan ban sakhi bat pli da uba Jason S Maulong ubadeu MLA jong ka umsning constituency ubalong ru ha ka ju ka por chairman jong ka MGCC jong ka sarkar jela Haka jing edon langru jong unong mikmat jaka district council naka nongpo constituency uba balajit rani. Haka jing edon langru jong uba Sylvester Mensong ubadi urang ba shenong jong keshenong nongpo. Usamla Anthony Suchiang ubadi presiden jong keseng samla nongpo. Nangta usamla Heroi Nongrum ubadi secretary. Usamla Ronald Rani ubadi organizing secretary keseng samla. Isamla Tripti Maring ubadi presiden jong keseng samla girls wing. Ringkat gidukot jong kene keseng samla na nongpo. Hakane ka jing ilekai ka bamenta ka sengi na kaliang jong kinong ilekai kentai ka terlilang basketball academy kala penrem ya ka Jowai Bowlers bat na kaliang jong isen rangpan ka nongpo propar kala penrem no ya ka Riboy Police dengan iba kadai ka kabu ba pi ki khon samla shimi kani ka platform kani ka platform phila ban pi ka sak ka phong jong lade mangang su thu menta ka sports kum banga jukran keleng saudong kami basuni nya kut ka tang hang ne po kan ka basketball court menta kala adai ka we kaliang ma pinyo ban kamai kaji ka basketball na pipet shawai hui jong ka state ka kiyo hadu kata bang fuk bang ipet pada hakni ka jela jongi kata ka participation kata kita kiba don kata ka jing angnut kalong ba khamduna bat ka net ba kani kan encourage kan I mean simple ki we begin organize naka por sa por data hang ni po constituency haka jelai bro ka way bat nga sutenat ba nga iba ki team iksendang ki don ba kasan ka team nakaliang jing dai ba kan new team taka pen ba pi don sisa kata ka jing angnut pada piwa ban kiu sakmat ka jing angnut kamdi ban sokut tang ni madan pi di ban long nala deswa ngajung nek ban ngajukran keleng saudong habis piwa ban kejung so jong ka jing job hakan no ka benta hakan kumong tang hani ka squad hakan no ka benta piwa ban long successful ngang jung nek ong pi di ban long kita ki break ki ba 3 ton ki ba minot ban ka badu kam do na bor khai kini lai tili kolong pi di ban long kita ki break ba dedication tapi don kata ka dedication nala de ban ngajukran ye kan content keleng saudong ba piyo ban khet yu so jong ka jing job ban ngat pi ki ba don hang ni bor khai ngat pi nang ya pa ba pi le kai ki game pi de ban bu ka ya khman ka jing ye buram para player ni sportsmanship is very important nama pi me buram i we ngat ba kam don kata ka jing kerku nang nong ngan pen kan mau tangi gawai ke jing keren jong presiden Barim jong kari India APJ Abdul Kalam ka baong every one of us do not have equal talent, but all of us have equal opportunity to develop our talent. Mo baro ngidon la ka jong kasam, but baro ngidon la ka jong ka opportunity bangin peni la ka jong kasap ka jongi. Kaseng samla sinong nongpo hang ni lang ba ka ne ka bercangkop ka ay ka ne ka opportunity la ne ka platform naga banta jong ki khun samla ki badan ni kasap ya ka banile kai ha ka basketball ka talent ka jong pi banile kai ha ka basketball tika ni ka opportunity ka ba kum ka seng samla kawan ra happening jongi ki badan kasap ka talent ngin pendon kam ya ka but ni kermen ba kani ka platform ya ka ba lapniyo hangi kan long ka jing mentoy naga banta jong pi kum ki khun samla ki badan lala ki jong ki sap ki phong ki bau bleu la ai hangi
สภาพเจ๊ครับ